Nilai keren ya kan ke subjek syapang kinong syun u Kristan. Te nilai keren uto unong syun maningkong ngiong ba usaitan. Nang ta kabaar nilai keren ka pertai. Kadai ka weipat kanong syun jong nga bat jong pi kum ki Kristan lane kum ki banget. Mentang ini apoy siya kabalay. Kalong ro ganong syun kabak haddo kabagin ya keren hangne kabalay kanong syun jong ki Kristan kabalay kalong kadok the flesh kadok lande ka jing long dok tongin subo kadok Pi kane kede ka weipat kanong syun kabakrau jong ki Kristan tongin tho syuagum ne nadu bo ubriu ulahap agapop next line kita nadu ba ubriu ulahap hakapop nadu bo ubriu ulahap agapop Ulat du'no ia ka jinglong mensim. Kiai koman tu kapo. Ulat du'no ia ka jinglong mensim. Bat kadok ka lale traikli. Bat kadok kalale traikli yau full stop. To ya kata ngidei ban ken mau. Nadu bau briu ulahap agapop. Nadu gapor u Adam bat kaim. Nadu nakper Eden. Haba ubriu ulahap agapop. Kajingmi inang ta kalong ba ulad du'no ya kajinglong gabaken jaman siyam balay nga ongkom ta kadaw kalong ba piken mau ublay uladep maham haba ulabu yo Adam bat kaim Ula bu yaki hakak per Eden. Nangta ula ongru yaki haka Genesis ar lenong dekat bakat nyau ublayu ongkom ne. Henry na uding ka jingtip ya gabababat ya gabasneo men om yo abam na u. Mela aban bam na kisok barok badan hang ne per Eden. Henry tang na uding so adong lane uding jong gajing tip ya kababahabat gabasneo men om yo bam na o ublay uang komne nabaha katakas ngi ba men bam na o dakaba yap men yap shisha lada me bam na u ta uding lada me bam yo tau so men yap ong ublay ta U Adam bat kaim hadin jong kataba kila syak pensyoy hau syaitan kila bam. Kila yelek persyak yo belai kila bam. Henry ngipule ka Bible ki klem yap. Ki klem yap hakane kamet. Ki klem yap hakane kamet. Henry ki yap no hagamen sim jongki kamen sim jongki kalayapno ladkut kajingya dei bat ublay kan mau bahaya kata ti adin bakalayapno gamen sim ubriu uladukno ya kajinglong bakan jamen sim dena haba uladukno ya kajinglong bakan jamen sim kan ne kajinglong bakan jadok kala sensyar bat kala lek trai klik kan yo beriu
Tedei na kata kadau ba ubri usale ki pop ki bejaj pagi jaj kela apa kela. Namar baka jinglong mensim kala dukno, ka mensim kala yapno, ka ne ka jinglong bakan jado kala yo ban sensar. Bat ban lek terai klik yo ubri. Tong nganget pilak sengutho ya kata. Kata kajia nadu ba ubri lahap aga pop. Ti pateng la pateng lakha kumto sya ka partai la roi ka partai. Hadu kini kisngi ki jongi menta. Dei namar kata kadau ka Bible ka ong. Baba ro ki la le pop. Ikelong mar sen kha sya ka partai nadu bapun ha ka kpok ka kemi la dei lupa nong pop. Namar bala hiar pateng haga jinglong pop. Haga jing yap jong ka jinglong mensim. Hinam syam lane amdon iweiru balakha caka partai bomlong nong pop lai tangu jisuhi barok ngilong ginong pop baga jinglong mensim kala dukno ka jinglong do kala sensar bad kala terai kali tinggi dai ban kan mau ya kata tikane ka jinglong do namar kata kadai kadong syun ka bakrau yang abad ya fi tong yin tho gomne baneng kong khnang ban sha yin tho gomta ka baneng kong tho nadu ba phila kala ka bamut nadu ba phila kala ka bamut koma kadon kathma kaba jur hapdeng kadok ba kamansi kan mau ya kata nadu ba phila kala kabamot kadon kathma lade ka jingya le thma tho gumta jingya le thma kan kham ket jingmot ka don ka jingya le thma hapdeng ka do bat ka mense nadu ba phila kala ka bamot phila pediang yo Jesus Christ haga do not ka jongpi ka don ka jingya le thma ka bacur hapdeng ka do bat ka mense namar ba haga por ka ba phimpat kala ka ba mot phidang don haga jinglong ka ba kan jado phim palei phim suk im san ka jinglong mensim ka yap mdan ai tenrei enda phila kala ka ba mot phila pediang yo jisu lapen im ya gane ka jinglong mensim tekane ka mensim ka bala im namar kata kasya atak haga jinglong do kata ka jinglong do ka apthap ban yo ban pen yap beng ya gane ka jinglong mensim tedei namar kata kadau ka don ka jingela thma ka bacur Pitherang ban syakri ublay, pitherang ban em gajing em Kristan ka basisha, pitherang ban le ya gamon joblay, henrei kan ne gajing long do kaya le bet ya gaban penyap ya kata gajing long ka baken jaman se. Tangin ya pule haki Galatia san kan riu kan nyau. Galatia san kan riu kan nyau ngin ya pet ayu ka Bible ka keren henrei nga ong to yat da umensem te kumta phin om pandap ya ka jingkwa ka do khot bakan nyau ka ong namar kata ka do ka kwa mar persya ya umensem bat uta umensem mar persya ya kata ka do namar ki ne ki amar persya kat ba phem yo le ya kita ki ba phidamon kadon kecingele thma ka bacur kade kado ka khanyat ya ka jinglong mensem kane ka mensem ka khanyat ya kado lada ka mensem ka telat kado kala yo ban job
Henry la daga men sim ka klan pila kan nyat ia ka jinglong do bat hangta pilong kinong job. Tadai namar kata kadau phim dei ban shane aga bor la jong phim la ban yale dala dehi phim don bor ban yale da ka jing start jong pi don kamban pendem aga jing duai pi don kamban long gi badap do men sim ba khoj pi don kamban long gi bala yo amat ya ka jing pen kop bor kenang bala da ka jing long do ka knyat ya pi la da ka jing long do ka trejur ka yale tma hagarukom ka bateng ya pi ka jing long do kan namla job ya pi dan kamban long ki khon kristan ki badap do men sim ba kho chong blai kata ga de ganong shon jong nga bat jong pi ka ba yai ya le met labat sngi ka ba yai ya khon met labat sngi ka ktin jong blai ka ong ka men sim shisha ka smat ndrei ka do ka talat terang ban syakri oblay terang ban le ya gamon jong blay terang ban IT ala ka jing em show blay henry ka ne ka jing long do kam ailat tingi dei ban sngo tho bakata ka jing long do ka dei ka nong shun ka bakrau ban pen jot ban pen yap ban pen telat ban pen terany ya ka men sim ka jong pi kan mau ya kata wat nam kelat kumbangala ong nado gabasnang deiban itho yeginong shon tenado mentagamit itho no yeginong shon jongpi bakata ganong shon gabakrau tam kadai ka jinglong dog kidon gipor le se gibap himot ban duai henrei kata ka jinglong dog kaya le persya yapi kidon gipor bap himot ban pule ka bible henrei ka jinglong dog kam ailat kidon gipor gibap himot ban le jiaseng ka jinglong do kam ailat yele persya namar kata ka de ganong shon kan mau tinang tang ini apoi sya kabaan tho kumne kado barabor kaya lam ya ubriu kabaan kado barabor kaya lam ya ubriu kaya lam ya ubriu sya kaban kwa abrai sya kaban kwa abrai bat ban penjengai ya una ublai kaya lam ya ubriu sya kaban kwa berai bat ban penjengai yau na uble kata gini kado barabor kaya lam ya ubreu ya kaban kwa berai bat ban penjengai yau na uble kan mau kane ke kentin kwa berai hakap hareng ki ong lost bat lada penkelah lane pensyai bu hagarukom basyai ka kentin kwa berai kamot strong desire ka jingkwa ka bajor ka jingkwa ka jing terang ka jing seliang ka bajor kata ka de ka jingmot jong ka kentin kwa berai tekan ne ka do barabor kaya lam ya ubriu syagaban kwa berai bat ban penjenga ya ono belai habang ya keren ya ka jing kwa berai da ka baburom ngem dei ban mudur tang ha ka jing kwa berai ka jong briu ya ki ki ba ya dei bat ka jing em ha ka jing ya dei jong usenrang bat ka kentai kum ba keren ya ka jing sisa da ka baburom kam dei tang ya kata henrei haba ong ka jingkwa berai jong gado kathau ya ki ba kane ka jinglong do ka kwa ka jing seliang ka jing terang lada menta syubo pila yo ka ying ka sem ka babiang ban syong bansa henrei kata ka jinglong do kam hon kwa berai kata ka haba ka kwa berai
kuak kadon kecing kuak bacur ban yo ya ki ai ki bakan de kecing long do kam don jing hun lada kayo ban sensar maka om don jing hun ti menta syubu ubriu ubala kerni hagi jing di buat kajing seliang kajing terang kajing kuak kaba jeliu kaba jur bah keturu kade kajing berai kajong ubriu lada ubriu menta ulak bang balat ye kajing sngau bah pertai umlong syu banduk jing sngau bah pertai keturu kade kajing berai lada phi ki kena samla phi sngau tenat ban ya le game sile PUBG la ne ki ai games baro umlong syu banduk keturu kade berai kakuak berai katoro kan mau ya kata lagalong kijing bam jing di lagalong kijing le lagalong ki kam ki jam ne kino kijing kuak jong kado ki bakado kakuak jur ban penhun ya ka kito barok kijing kuak kidai ki kuak berai namar ka kentin kuak berai gamot baka jing kuak gajing seliang gajing terang ka bacur ban yo ya ki ai ki ban penhun ya kan kata kan mau ya kata te nagaban nengkong yo ne san khat san haduk khat nyeu ngia pule barabor ya kito ki kenten phiwat e ya ka parthai lemne ya ki ai ki ba kata ka parthai lada unoro ya ka parthai kata ka jing ukpa kam don syo ho naba baro gaba kata ka perthai ka jing kwa berai jong gado ka jing kwa berai jong gi khmat bat ka jing sarong thala syapang ka jing em kamlong na ublai henrei na kata ka perthai kalong ka jing kwa berai jong gado ka jing kwa berai jong gi khmat kan mau kadon ka jing ong bagi khmat jong phi kidei ke ban nengkong ban i no yo belai ka im ka ngop hagata ka jing pensoi ka jong soitan ubawan ka kper eden haga dur jong sen ka im ka ngop dei namar bau soitan ula yo syaki khmat jongka habaka pek ya utau so udah ibang udah isngiam haduk kata-kata kikmat kiyoi yau tau so pikine kikmat namar kata kidei ki ban nengkong ba penlong yo breu ban i no yo belai sumar ya ka ngipet ya no ngipet sumar ya lagi jong kikmat yo bangi i no yo trai kaktin ke jong belai ka ong da ka ba khmi syau chisu ki khmat ba kan jaman sim ka jingmot ka jing berkat jong ngien khmi syau chisu ki khmat jong abat jong phi barabon ki dei bandon syau chisu te kata ka de ka jing hikai namar lada phim la ban ya le persya ya kane kane ka jinglong do kaya lam yo breu syagaban kwa berai bat ka pencingai ro yo breu nau belai ti namar badon kane ka jingkwa berai ken kat ba yo ro mhon kat ba yo ro mdap mdon jing hon mdon jing dap mdon kai ka bala ban dap ban biang ya ka jing em namar kita ki jingkwa berai kata ke de kenong syun ka bakrau ken mau bah tenang ta ka balai thok kumne ban job ya ka do ban job ya ka do ko ma ban job ya ka do ko ma nyem dei ban ai jaka yaka bakan sensha ban job yaka do nyemdei ban ai jaka yaka bakan sensha wat ai jaka yaka do
Lanewat ai lat ya kadok bakan sensyar. Henrei kamen sim kan sensyar ka jinglong tip briu tip belai kan sensyar ya ka jingem ka jonga bat ka jongpi om ban pen kok ngu ya lade haki ai ki bakan ka dok kadawa om ban pen kok ngu ya lade haki ai ki bakan ka dok ka kwa namar lada pi pendem bat pen kok ngu ya lade hakan ka dok kadok kong ni la thaj palat wat jupule Bible show suthia la kathia no gomto suduai malumala kadok kong gomta la da pipen kok ngo bat pipen dem kadok kala job ye pi ken ma tai dei nuk sai barit la da kadok ka pensyoi ye pi ka ring katan ye pi ka ban penlong ye pi ba pen jengai no belai pim dei ban pen kok ngo kata kadok pi dei ban ye la persya kenang bapin job ken bapin job ya ka jinglong do rom khat lai khat sao thong to khat lai ka lenong de khat ba khat sao hang ne ka Bible ka ong hanrei to kopi au Jesus Christ bau trai nang ta hang tu ong syuk bat wat sumar sukher ialah ka jong ka do kenang ya ka ban pen berai ke jingkwak beman jongka wat entertain ia ka jinglong bakan jadok wat pen sngo bah ia ka nekadok wat pen hun ia ka nekadok wat pen dap pen bit pen biang ia ka jingdawa jong ka nek jinglong ka bakan jadok kabaya lam ya phi syakaban jengai no belai pen syak tngan pen kordit ia ka nek jinglong bathala ia ka jinglong bakan jadok kenang bagan ke jinglong bagan kenjadok kanang sti kanang ran kanang raikho kanang dukbor kanang yap stai bat kan yap do kawai kesini pensya tangan ya ka ngamut banong sya tangan nai bamja kamut pensya wat penhun ya ka ai ka ba kane ke jinglong dok ka kwa ya ka basneu wat nem penhun ngamut banong ta wat besa ya ka wat penhun wat besar lada pi penon kalong komba pi besar komba pi pen sengaj pen pelong te kanang yo bor te lada pim penhon yaka pim besar yaka kanang du bor kanang telot kanang suai batkan sayap stai ro tede ia katakan baka Bible ka ong penyap tron ye ki dikhot jompi ki bahaga kendau wat ailat ye ki ai ki basneu ki bathala bagin yo ban sensyar ka jing em jongfi la ki mut ban rung hapi wat ailat penyap do penyap tron kenang bakan nam yo jaka bagane ka jinglong do kanang do bor ken haba pim besar yaka pi singu tho haba pi ko ngo haba pi le kamut pi besar ya ka jinglong do pi pen sngat yaka la pi ko ngo ya ka jingdawa jongka lada pi pen biang ya ka jing dawa jongka pi besar ya ka jing long do to ningkong koren khandai ar punyau ningkong koren khandai ar punyau ka Bible ka ong kum ne henrei ngapen sitom khop ya la kamet upol ong kum ta bat ngayalam rau ya ka ken yo bakumno rekumno ondalala ya lap hakiwei ngan jelong ya lade ubalaken tajno upol udah inong ya lap bak rau bat barat ba bangidang ya keren hadu gini kisngi ki bamenta uong bangayalam rau ialah gamet ngapen sitam kop ialah gamet bat ngayalam rau ya kaken kabamut ngam penhun ya ka jingkwa thala jong gane ka jinglong bagan jado ngam tre ban penhon ngayalam merau ya ka lada ngapenhun ya ka lada nga entertain ya ka lada ngapen sngau tenat ya ka kan yo bor te ngayalap ya kiwe henre yala de nganlong balasya kan tajno ongupo katang kalong gajing sisa
Tedei na kata kadau, kenang ban job ya kena ke jinglong do. Hap ban kenyot ya ka. Ban ksi ya ka. Ban nam ailat ya ka. Ban penduk bor ya ka. Ban nam besar ya ka. Ban nam pen kok ngok ban nam lek. Kat kum kata ke jing dawa, ke jing kuat hala jong ka. Kum tah ke. To, ngatarai ngilak syai. Tengin ya no syaga jing penkot. Ngin penkot ya ketika subjek syabang ginong syun u Krista. Jing penkot. Thok ngan ong ma. Jing penkot. Ken mau koma ublei uladep penkrek lupa yangi. Ken mau koma ublei uladep penkrek lupa yangi. Kiai ki atiar bangin dialek ublei uladep penkrek lupa yangi. Ki atiar bangin dialek ya kine kinong syun jongi. Uladep penkrek lupa yangi ya ki atiar bangin dialek ya kine kinong syun jongi. Full stop. Tongin syem ublei ulah depen krek lupa yangi ki atiar bangin dialek ya kine kinong syun jongi. Full stop. Tongin syem bat pendon kam yaki. Tongin syem bat pendon kam yaki. Kata kala syai. Hapdeng ke jingalek kinong syun kibaker saudong. Lane kibaker tawiyar ya ke jingem ke jong nga bat ke jong fi. Aingo yo ublei. Ublei utip bangin namla ban yale ada ka bor ka jongi. Ublei ulatip bangin namla ban yale ada ka wait da ka so. Ublei ulatip ya kita ki ai baro. Tina mar kata kadau ulade penkrek lupa ki atiar yangi bangin la ban yale yakini kinong syun. Ya usaitan ya ka pop nga ingemenong ya usaitan ya ka perthei bad ya ka dok. Kinong syun giba wan hagi rukom giba per. Ublei ulade penkrek lupa ki atiar. Kabadon kam yangi kalang bangin syim ya kita ki atiar bad bangin yang ban yale ken. Ya kata ngin syam naga Efesas lenong ban riu. Shipeu hado khat pra. Efesas lenong ban riu. Shipeu hado khat pra. Kito kidai ki atiar. Kiba ublei ulade penkrek lupa. Uang yang abad ya syam. Ya kini ki atiar. Kini ki atiar kila biang Bat lada pila don ya kini ki atiar gakti. Bat pendon kam ya kini ki atiar. Kala biang ya pi. Bapin ya lek persyak. Bat bapin long kinong cop. Hang tu ngiyo iya kaji. Katu kaktin jong belai lathok. Kajing king atiar ubelai barok. Barok ki jingking atiar. Full set. Ublei uladep ban penkrek. Setang bangin syim. Bat om tang ban syim. Hendrai ban pendon kamro yaki. Ki atiar ban yada yaladero ladon. Ka atiar ban straight back ya unong syun ro kidon. Ban yalek persyak unong syun. Tongin pule nginem daya keren benia. Ngin ya pule kumto. Shipeu haduk khat pra. Ha ka bawai no. Tolong giba klan hau trai. Bat haga bor ga jing klan jo. To king no ye ki jingking atiar ga jong belai barok. Bapila ban yeng yale ye ki boy tap usaitan. Nabaga jing yale jong pi kamlong ye ka snam bat ka dok. Kamdei ga jing yale ga baken jadok kamut kumta. Henrei ye ki hima kamut ki men sim baman. Ye ki bor ye ki nong sensyar pertei jong ga ne ga jingdom. Ya ki jing baman bakan jaman sim hagi jaka benang. Tak lada kapli kalat ngin sia keren benia ya kita. Ladan ong kelum la ban ong baka jingele jongi kalong ya ki ai ki bang yam la ban yo i.
kumta ban syubatai kelom ya katu kadekot lara kapli kalat ngila ban saya keren benia khot bakhalai naba kumta tophin shim halade ya kata ka jingking atiar ublai barok shim full set bapila ban yeng yale ha kata ka sngi ka basneo bat habala dep ki ai barok ban yeng scam kabakhat sau to yeng thi namar kata balapan po ialah ka sengkai daga jing shisha im haga jing shisha keren haga jing shisha le ia ka bashisha kata de atiar baningkong nangta balaking ia ka jing da syadam gahok ya gahok im hagahok long ki priu ki balek hok hagi ai ki ai barok kata gade gajing da syadam bat bala phong halaki kejat da gajing lakloi ka gospel gajing sok pidei ban long ki priu ki badap da kaktien ke jong belai pidei ban long ki priu ki bakaktien jong belai kala dap kala syongsa apa jong pi nangta nalor barok putet pinda shim ya kasti kajingat kalongkum kasti babila aban yada nagi som gi bamek ding ge jong paman habadon basom ya pp block la ne pi defend da kasti denam shield pi defend da kasti baki tu gi som gi jong paman kinam yo ban straight ya pi kata kasti gede ge ai kajingat pidai ban em da kajingat pidai ban ya da kajingat pidai ban klan ban long gi ba klan ya kajingat kum ta kan khnang ba phinla ban penlep igi som ba mek ding khot khan nyau to shimro ya ka jing dak le ka jing pen em ka ba phila yo ban mat ka jing pen em ka ba phila hadin ba phila kala ka ba mot phila pediang yo jisu phila mat ya ka jing pen em kata ka jing pen em ka ba phio kalong ka jing dak le ha kata ka jing la kalong ka jing dak le namar ba phi don ya ka jing pen em nangta bat ka wajlam umensem ka balong ka ktin ublai kan ban straight back yo nong shon ban dung ban mat ban yalek persa unong shon ka wajlam ka dei ka ktin ka jong blai ujisu ula job yo syaitan laisin laiwat ula pensyoi hagari klau hadin ba ula sya jing et sau phau sngi sau phau men ujisu la job yo syaitan da ka ba upen don kam da ka ktien ka jong belai ujisu ong la tho bom tang da ukpu ba ureun em la tho men mane men syakri tang yo belai la tho men om ten jo yo trai u ba belai jong me pi da ka ktien ka jong belai ngila ban job yo syaitan dei hangta bangila ban pen khlem yegi bor ke jong paman khot ka bakat pra da ka baduai halakasni ke jing duai tedei namar kata kadau ken kum ki kristan ngidon yegi niki atiar ublei ulada pen krek lupa naga benta jongi larengi kwa ban long kinong job shim yegi niki atiar om tang ban syushem ngong biang zaisen pendon kam yaki garanti bangin yo ya ka cingcop bat kino kibam pendon kam da kini ki atiar ba ublei ula pen kre lada pi ong ngadon ki wei pat ki atiar uta ubreu ula rem lupa omdon ki wei pat ki atiar nalor kini ki ba ublei ula depen pen kre lupa te shim ye kini ki atiar pendon kam yaki bangila ban job hapdeng gane ka chingela kini kinong shon kim thia mensngi bat menmet ki wan ya ka ban yale ya nga bat yafi te tau belai on kerkhu lengba gane ka jing pule lengba gane ka jing ya pusan ya gane ka subject kan long ka bor bangila ban yo i ya kinong shon ke chongi bangila ban itu ya kini kinong shon bat bangin yengro ban yale persya ublai on kerkhu naga benta kaburam ka cho